U Dr. Aman War, Director ka Health Services, ha ka 22 tarik u Nailar hynne ka sngi, haba kren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba na ka daw jong ka jingduna doktor ha ka jylla, ka sorkar ka la bthah ïa kito ki samla kiba pule MBBS na ka state quota ki dei ban ai jingtip sha ka sorkar jylla bad kim bit ban trei ha kino kino ki hospital shimet, lait noh tang jong ki hospital sorkar, bad lada kim lah ban report sha ka sorkar jylla, kin ngat ha ka adong ba ki dei ban siew ïa ka kuna kaba long hapdeng ka 10 lak haduh ka 25 lak katkum ka soskular kaba ki la ïasoi bad ka sorkar ha ka por ba ki leit pule na ka state quota. Now, the government had sent many candidates to study MBBS. They have signed a bond with the government. It's only but natural that they should report back. If they are here in Shillong especially, they are not supposed to be working in other hospitals. They are supposed to work to report immediately to this directorate, or else we'll be forced to give a notice that you repay back the bond. And I'll tell you, the bond ranges from 10 lakhs to 25 lakhs.